Sa Syiem pat nagaliang jongi go Good News TV ni ai ku Blei fi barok ki pet ya ga program ke jongi ha ga kyrteng ke jong unong pin im jongi U Jisu Khrist ni ai ngo U Blei u bala don kat bat ngi ga ni miet badu bala penyo angi ga ni step bala shwa bangin ya lingba ya ga ni sngi ni puson lyngkot na ga ni Ka Ktien ke jong U Blei bat ka benta na ga ni Ka Ktien ke jong U Blei ya ka bangang pen shong long rim na ka kitab Jingpynpaw ka lenong ka beningkong bat ka dekhot ka bakhat pra ka kitab Jingpynpaw ka lenong ka beningkong bat ka dekhot ka bakhat pra Ki Ktien ki ong kum ni bat ngala jalong ubayap ti hakmi ngalong ubaim shaki babam jukut ki babam jukut bat ngadonken ki shabi ka dujok bat ka jingyap ngamla ban klet ya ka wei ka jingja ha ka arpu wei terik ubanai yayong ubanai April jong ka snem arajar arpo ha ka por jong ka tu ka pandemic lani ka klam covid kat kendai ngalayo phone na wei usamla ubala bu hanga ya gini ka jingkeli uang hatu U Blei udon bat la udon hatu udang im uang susu balara U Blei im balai umyo I yakini ki jingjanjar ke jongi ki brio balai bau sha bagani ka klam kan wan bat baki brio kin mat iki jinge aga jingim bana banga snap ya ka jingkeli ke jong tau samla ngakan mau ya ka wei ka kot kabala tho do Philip Yansi u Philip Yansi habau tho ya ka ni ka kot bana bau perkhat shapang ka jing long ka jong ki brio hakapor ka baki mat yiki jinge bat yiki jingele aga jingim why kyrteng senan ya kata kot where is God when it hurts lani shanu U Blei hakapor jong ka jinge layathu hagaspa snem ka bakhat kendai u Friedrich Nietzsche u badai uri perkhat na Germany lani utau German philosopher ula jupanan kam bonsien ya Ka Ktien God is dead U Blei ula yap but they ma uru ubawan ra ya kata ka death of God theology lani kata ke jingpuli shapang U Blei ba U Blei ude U Blei ubala yap haka arpu arterik ka jong bana yayong jong ka snem kat praspa sanpuei u Auguste Comte ubalong weipat uri uperkhat ubana France lani u French philosopher ula penbena ba U Blei ula yap ula declare ya ka jingyap ka jong U Blei lani ula penbena ba U Blei ula yap lani ula penbena shapang ka jingyap ka jong U Blei u Robert Louis Stevenson ubadai unong tho poetry uba kraw bat unong tho kot hakapor jong ka jinglong samla ka jong u ula penbena ya ladi ba U Dei U Brio ubam nget haka jingdon ka jong U Blei bat ujukran benru lingba ki jing tho jong u ya kitu ki banget ba U Blei udon bat ba U Blei U Dei U Blei wa im Henry ka ba snopla haka jingim ka jong u Stevenson ka long ba ka ba kut jong ka jingim jong u ula kalalong penman U Brio u banget bat u ba scam ka jinget how Blei but kalong ka ba snopla ba ka ba kut jong ka jingim jong u ulong U Brio u ba scam ba u don U Blei but ba U Blei ulong u ba im na bam jukut shabam jukut but kumta u Robert Louis Stevenson ula kren yakini ki kentien map yang angan bo kumba kalong haga ktien nong wei but ngan sakala haga ktien khasi wong it is a strange world but there is a manifest God for those who care to look for him wong kalong ka perthei ka ba per Henry u don U Blei uba Jingpynpaw yaladi hakitu kibada yit chisha yo u don U Blei hakitu kibada yit chisha yo U Blei ngidang dap ban kan mau ya ka sngi Easter Sunday
Kaba pengen mau yang U Blei ubaka jingyap kamla ban bat yu. Ubaka jingtap kamla ban te ban kum yu. Ula mipat na ka jingyap ban im shadu kiba bam jukut. But Robert Louis Stevenson Wong bau Blei Jingpynpaw yalade. Hakitu kiba yet shisha yu. Unong roi sam wong ka jing roi sam kaba kat sao hagad kot kaba ningkong wong uba biit ula ong halaka doknut ba omdan U Blei. Dei tang ki briu ki ba biit ki ba ong ba U Blei ula yap. Ba U Blei dan shu. But dei tang ki briu ki ba biit ki ba ong ba U Blei ula yap. Yo snow shu yangi habangi mat yagi jinge. Yo snow shu yangi habangi mat yagi jing tenju haga jingim. Yo tip yangi habangi dei ban yat ding ba yagi digi jinge namar ulong U Blei ula yap. Ong unong rai sam dei tang u biit uba ong halaka doknut. Omdan U Blei. Ngakwa ban pengen mau yang ngaban ya pi lingba kani ke jingpuson ka lyngkot hagen ke stem. Ngakwa ban pengen mau yang bangi don ya U Blei. U Blei ubala mi pat na ka jingtem. U Blei ubala job ya ka jingyap. U Blei ubaka jingyap kamla ban te yu. Ubaka sni jong ka jingyap kamla ban kum yu. Ni don ya U Blei uba im na bam jukut shadu kiba bam jukut. Ong ka kitab Jingpynpaw kalenong ka beningkong bala kani ka dekot ka bakat pras ngap wong kumni wong bat ngala jalong ubayap tiak mi ngalong uba im sya kiba bam jukut utaw de U Blei jongi umde U Blei ubayap ubam yo snow shu yangi umde U Blei ubayap ubam tip shu yangi umde U Blei ubayap hakaba snow thu igi jing jongi U Blei jongi ude U Blei uba im na bam jukut bat uban yai im shadu kiba bam jukut bat U Blei uyai donru asenda jongi ki pon baro kaba don kam yangi kumong Robert Louis Stevenson kaba don kam yangi kolong bangin wat shisha U Blei da ka donut jongi baro bat larangi wat shisha U Blei ngin Syiem yu ong Ka Ktien ka jong Blei larangi wat shisha yu ngin Syiem yu. But Robert Louis Stevenson snow thu ya kata but supply ya kini Ktien da ka bau ong bau Blei Jingpynpaw yaldi hakitu ki bau wat shisha yu nga kwa ban ong ya pi hagani ka janmit la fi kwa shisha ban yu ban tip yu Blei ban mat yu Blei haga jingim jong pi la fi kwa shisha ban Syiem yu Blei ka jingim jong pi pinon ka ban wat yu but wat da ka doknut jong pi baro U Blei ulak ban syak ya ki jing'e bekilak ban wan ka jingim jonge Henry ken mau kum ki banget bau don ru ka bor ban pelat yangi na kita ki jing'e ki bangi di ban ma ka jingim tu Blei ku ku yangi di bagi ki Ktien jong ka jing'e selok na ka Ktien ka jong Blei ai ka lo ka bor yang ha ya pi bangi lak ban nyat di mai ka sngi da ka bangi tip bangi don U Blei wa im U Blei uba yai don ringkat lembat ngi haki pon paro tungin pendem haki jingduai A Blei bok pa jong i bahab neng ngi pan map na mi atrai namar babon siya na deng jong ki jing'e bat ki jing'ele ni snow ko mamedan jingay nangi ni snow ko mamalayap bat memyo snow shu ye ki jing ut ye ki jing yam ki jongi bangi de ban yat ling bai ki jing'e aga jing'em Henry aingo ya me hagani ka step bangi snow thu lima gani ka Ktien ka jong may bamelong U Blei uba im na bam jukut siya bam jukut melong U Blei uba yay don na senda jongi haki por baro jong ka jingat lenti ka jing im jongi iarap yang ina markata bangi laban wat ya me bat bangin wat shisha na do ka donut ka jongi bangi la shisha bani Syiem bat ne bat ni tip bamayay Jingpynpaw ya ladi hangi habangi wat ya me da ka doknut ka jongi baro sngow ya ka bango na ba ka kyrteng ka jong U Jisu ni duai amen to Blei ku yangi lingbai ni jingpuson na ka Ktien ka jong U na ka benta ka buram ka jong Blei amen